Kublai api baro. Kapang kabangan keren api menta galong. Baik kane kajing im jong pi. Kane kadai kajing im jong pi. Ha kajing im jongi don arjat kibangim la ban kier. Kajing yam bat kajing siu khajna. Ngidan sa kawaipan kata galong kapom. Ya kane kapom ensa penpau baro hagas ngi bishar bakadu. Ka Bible kapan kenmau man kapor hagas ngi bishar ngin sa sya bishar marway. Hebrew khandai khot ar penyo. Bat kajing bishar lang ya baro Matthews arhusan laipuway hadu sa punriu. Roman ar dukon khasan hadu khan riu. En sabishar ya ki kam babha bat ki basniu. Wat ya ki jingmut basniu bari jungiru. Ya kini en sapen pau baro. Wat klet ya kini ngi baro ngin salej na kini ka perthai tangba ngimtim lanu kumnu bat hangnu. Tu perkhan no manta kumnu pin ai jubam hakmat ublay. Lada don nap deng jong pi kibalang kumnu ban jubam hakmat ublay te dus dang ban imbhano. Namar ladangi imbha nginam ting syu wat la kajing yam kawan menta kamil ne menta kasngi. Namar ngila kre ban jing khen hakmat ublay. Kadbang nginang imhok bat gyar na gelenti kapom. Kajing im jong pi jonga kan sanang kemen shushu. Uyoanis ajing kemen ajing kermen na kabanta jongi iway pa iway. Na kalenong kabalay kat khon kanyo hadu arway uong. Ublay syempa yaw khun siya kapertay ban penrem yaka. Henry ban long unong ban im jongka. Ya utaw bangit hau khun en bishar. Ya ukanja bangit lala penrem lepa. Namar syem langit hau khun bamarway jong ublay. Kata kajing bishar kalong kumni. Kajing syai kalawan ha kaperthai. Henry kibriu kikam ya kajing dum ban ya kajing syai. Namar kile ya kikam snew. Jar ubale kikam snew uisi ya kajing syai. Bat wan sya kajing syai. Namar ukwa ba that ya kikam snew jong uta ubale ya kaba shisha uwan sya kajing syai. Bandu penpaw ya kikam jong ba ulale da kaba kongu ya ublay. Lada kajing im jong pi baro lapan pau balada phila im ha kajing syai jong ublay phimdai banting ya kajing bishar bakhadu. Henry lada phi im ha kajing dum jong kapom phin sating sakyu. Pai banta ya ka per eden. Phila ban phen na kajing shisha. Henry phimla ban buri ya kipom. Ya kipom baro en saben pau hagabasyai. Na ka kitab Genesis lai iway hadu lai. Kapan ya kajing im wa Adam bat ka im hakaba maki kila pen bat kila persyang ban buri ya kapom na ublay. Ngalalang kuin kumta ngala buri ya ladi. Genesis lai khon basipong. Nakshti banongkong jong Paulus apostol seki Kristan ha Korin kalenong kabalay kat khot kabakhat lai uong. Ya kajing tray jong kita ensa penpau ha kabasyai. Kasngi jong utray kan sa penpau ya kata kasngi kan sa pau da kading bar kading kan sa tenju ya kajat jing tray jong uway pa uway ubriu. But hagat khot bakhat san uong un salat kababiang tam
na ka banta jungi barok kalong ban ombu tengshu ban kala babut no na du menta kasngi bat im hano lei barbor ban simbenta sia gisa kamen da kajing rublei duai barbor bat phet krat na ki pop barok kumba phet yam haba pio i ya gipsen kumba kaktin ublei kapen i yangi naga kitab jong Jeremiah kalnong kaba arpulai karkhot kaba arpulai hadu arpusau hatu ngalong blei tang haba ngadon hajan bat ngamlong blei syu haba ngajngai om don bala ban buri hae bangan om yo i ya u hatu phimtip bangadap lin ya kabneng bat haka khandau naksisti banongkong jong Apollos apostol sia ki Kristan ha Koren kalanong kabasau karkhot kabasang de kumta wat bishar shua kata ya shua kata kaya jong kajingwan jong mau unsa pensya kedar ya kabala buri ha kajingdum bat unsa pen pau ya kajing smu badon ha kidon ha kata kapor man la ubriu unsa yo yala kajing yaro na ublay na ka gospel jong Matthews kalnong basipaw karkhot kaba apun riu ujisu laong wat sya penting ha kibriu ya kabala san en sa pen pau ya kabala buri en sa saymadan peru naga gospel jong Matthews kalnong banriu karkhot iway hadu banriu naga gospel jong Matthews kalnong gabakat ar karkhot kaba lai penriu hadu lai penyau batsa kani nga ong api haka akher kasni ubriu un a jingkhen yakaktin per baro kaba ulakren dakaktin dagiktin jongpi ensa penksan ne penrem yapi naika gospel jong Lukas kalanong kabakat ar karkhot kaba ar hadu balai ya kabala sat ensa penpau ya kabala buri ensa saymadan de kumta ya ka e ba pi ong ha kabadum ensa yo sngew habashai bat ya ka e ba pi suya kren sew ha ka kamra bala khangkhom ensa pertajam na lor tunum ye tu kan mau ya ka jing ong usirang kalnong kabakat way karkhot kaba alpinyo kakren ha ka khilem mat bakhadu yaki kam ubriu en sapen pau ngila ban phet na kapom henry ngimla ban re naki kitu kibayai ne ha ka jinget Jesus Christ kimdei ban kuslai ya ka jing bishar ublai Hublai sibun ublai unkur hu kurdo ye pi baro